Ta hagini gupor nga ay kublay pat ifi baro kiba ju pet gini ga program jong gini ga Grace Worship Center channel. Kabangi ay apo YouTube malaga Sunday gupor kat webije. But hagini ga singi nga dani nga banay kublay ibaro kat gitu kibaju skotunat ban ngap igaktian ga jong blay sidana preng jong fi gidi ga batamay bidang ngap mentag singi singa klem aisyu iga jingkren ka ba nga lajukren ku majukren barobor and ray mentag singi ngawan shafi na ganiga office ka jong Grace Worship Center but nga kwa iga bangani benta bat fi ngini share bat fi nagaktian ka jong blay namar nga siyam magini singi batang tang damar ba nga shuay dagi jingkren ki lecture hoy kalalong ga jingker ku bukraw tendray hagani gupor nga kwa bangan ay shapi gani gajing ya kren lang bat pi hagani gupor nga kwa bapin sngot ho igani namar daka banga ya kren bat pi hagani gupor galong gajing mentoy fi hagani gisngi abanga puli ga Bible abanga pledging mod ini ktian ga jong play puli ga Bible na khmat shadin na din shkhmat wat igi jing kren na ktian ga jong play ban perkhat ayu kari ga jaj ben rio jungi kadan kam magini gisngi na mga yung idan daki pawajar ka brigo bapet apo ka shita yo. Taday na katagadaw nga dan ka jingkit kriya ka bakrawi ka ban ay ka katiyan ka jong Blei Sha baro. Ta shuay ka bangan ay gini ka jingi salak ka ba lesing nga nile ka ban ay gini ka katiyan ka jong Blei ka ban panlong ifi ba fin yo jing shy haga jing im ka jong fitong nile lang ngini duway nga kwa fin duway lang bat nga ngini duway siyang yung pisngap ini ka jing kran duway lang. Ngini duway don playing jong file si pidon gijing shitom gijing pang ay kini gijing kren jong am tagisngi kan yalam pi pin snot ho yegi nongrem na gaktin gijong Blei de pidon playing gijing de pidon playing gijing bam snot ho jong gijing impinyo igani gade ga kraw go Blei don man le hagani gisngi de tongin let lang in duway kindiat hagani ga por ku try nga shong nang ni Blei nga one shagini gi brio lamba na gani gi studio ga jongi. But ngayon ikin try a Blei pamanong Blei papahapalat maangin ni kalat kin try. Iya ka bangin kren ni kaktian ka jame sige bobon ki brio. But a Blei hagin ni kapar hasway ka bagin ni brio kin yo sngaw ikin ni kajing kren. Natway a Blei bagin ni kajing kren ka jang amat agisngi. Kanom lang tang kajing lap kin try nrega lang kajing binta lang kajing share. Knang ba ki brio ki laban sngaw to iya ka ni kaktian ka jame. Try a Blei nga duway, nga penggentangi kini nga program nga duway a Blei. Babaro kibriw kibaya yo basngap kibaya sngaw. Kan play ga jingmot chunky ga dot not chunky but kin shame ga jingpnem. Kin yo ru ya ka ktien ga jame ga baday. Ban ngi ailot shame ga buram ga jingo ba ga jingiro. Nga duway ru ko try. Kerpang na ka benta junky to a Blei bi it jonga kupa kibadan hagani ga por. Kiba subscribe igana ga channel baro arfu laya jar ki subscriber nga duway menda kerku yiki hagiliang baro menda penlong ki bikin yo ga jing bahay ga jing ka jing kia ga jing dai ga jing so ga jame nga duway ru ko try Blei men penlong ru ko pai ki bandang subscribe nang ni shikman Blei bi it ki ban join lang hagini ga channel nga duway menda kerku yiki hagiliang baro ni ailot shame ga buram ga jingo ba ga jingi rock deng chisungi duway. Amen. To hagani ga por kabang kwa mga ni kren bat pi ga day. Halol ko ga pang kaba ngayo shibun ba gi brio kidana ga jaka ga ba lingo abanong no kidana ga jaka ga ba kimnang ban perkhat balay Blei bo ingi kumne bangi kendo igini ki jing let's say na preng jong fifidan ga jing pang pila duway pila let chigi doktor pila pa sumar refiklam kia na preng jong fi aga jing day bat ka shong kha shong man pila wat iga khmat ga jong try bo pinia kendo ya ga shong kha shong man ga badon buram rei ka khlem long kumta na preng jong fi wat ka kam ga jam tapi kwa iga bapin yo laga jong ka kam ka jang ba biang din ba pila biang ka jing puli refi iwat ka taru ka khlem long fi don preng jong fi ka jing im jong fi shimet piklam poi shinu shanuru but kabang kwa bangani kren bat fi men ga singi dai halol jong ni ga pang kabang ai kertang ni ga jing kren
mentagisngi ngai kini kan lang kajing mentoy fi nga kwa bangin ikran japang kawai kajing kran kabanga ai kerteng kalenti ke jong Blei na kabentagi Kambah jangi fi de fi puli ga Bible u Blei de was not ban le Kambah u Blei de kwa ban le ki Kambah ki Kampla u kwa ban le iki bekrau kwa ban pen i shanga pa people de Blei bekrau kada do pina puli na kitab Jeremiah ko nang balai fulai ki khat ko balai fi puli nang ni u Blei wang kum no wang khat yang atingan paik tin me bat ngan pen i me iki bekrau but iki be iki ba memem tip fi inda fi puli ni de khat bi so tho bo Blei wang la dang ni tuai show Blei u Blei un pen i ngim de iki beret pen i iki bekrau ko u de Blei bale iki ba habanga onki Kambah aba onki miracle ki Kambah nga kwa nga fi iki bangim laban batay de ktien brio ge jangi bar hagani ko nga kwa nga pen i fi ga Lynti Blei an ong biang si sien fi dan menta pleng ge jingpang but fi kwa ge jingpen kia no try nga kwa fin tip iko ge nongrem ngini kren tang ko ge nongrem mentagisngi mga ni nongrem ko nga kwa nga ni share bat fi mentagisngi kade ge bakhamlan kam kata na ga Bible lada fi kwa iya ga banyo ibo Blei un jubab ge jing duai jo fi un le Kambah ge jing im jong fi kane ge jing hikay mentagisngi gan penlong fi fin shai masisong mentagisngi na mangam kwa ngan ay tang lecture ring kwa bangan plate ini ga Bible nang tay shane nang ni siya tayo bang inipet kay ka ba u Blei u kwa ingi bangin snot ho bangin yo ini ga Kambah kanan ko ga lanang na ga Bible ka mga lajukran bun sen ray khambon na pleng jong ki bubon na si film snot ho nakataga daw mentagisngi ga nang ni ga ban pen ifi na ga Bible tangin pet bat nga nang ni ktin ga jong Blei kat bala ag ni ga poang ni pet na ga ktin ga jong try fi ni pipulin ni ga Bible hag ni ga gospel ga jong Yanis kalanang ga besan Philip hag ni ga nang ga besan na khat ga baar ka ong dana Jerusalem ga pung so jan ga khadap lang brat ya ga khat ga ktin Hebrew Bethesda kabaran santali ga baranda agini la jutia bon ba ga pang ga matla ko bapangyap siliang bagi dia up ya ga jingki jong ta ga u angel ba dai ujule hiara ga ta ga pung sum bat uju penki ga ana kum ta jar u bale hian ning ko ga dien ga jingki jong ta ga ula yo khia no na ga no ga jingpang ka ba ula dan ba kwa fin yo ini ga jingi kai mna ga sni fi ni ga ja ga pol bo jisu pat yap ga ding ngat ya ga ta fin sinau na bala fi puli ga Bible fi bin tip wat iki gospel ro ya ban sngo to katrika maga no gurukom hagani ga poru jisu pat yap ga ding na fi u Blei udang tre da gurukom ga ba u kwa ban pen i ya ni ga jingjang ni bakadai kamdai ga bo Blei le magic le jadu handai ga jingpen ki ga jong angel ya ni ga kadai ka bo Blei kwa ya ka ban hikai yang apa de fi mentagisngi Begini ben tip ya ka way kan nongrim ka ba kraw pala da ga Bible. Bala da fi kwa manyo e ga Kambah aga jing im jofi nadu ka ni ga sngi. Da fi sngaw tho ya ga ni ga nongrim. Fi ila da fi sngaw tho ya ga ni ga nongrim na ga ktien ga jong Blei. Ba Blei u penlong ya ga ni ga Kambah. Da ga ba u penki ga ni ga pung sum. Hapo jong ga ni ga pool of Bethesda la ni ga pung jong ga Bethesda. Kektin Bethesda gede kektin ke besnotanan ke jingmut jong ka gamut the house of mercy gede ke ying jong ke jingle isnai bat nga kwa nga nong fi gene ke dana po ke khrdap lang berat ke badana ta Jerusalem gede ke khrdap lang berat ke kren Jepang ke jing shakri ke jong ke ta mo ke ta ke jinglong la da bu ke kektin English ki ong ka ke pastoral care ke ta ke jing shakri ke jong pastor ke bo sharai ye ke mensim ke bo kodor bat u Blei u de tau gene ke kendro bari ni khrdap apa Jerusalem ban hikai ngi menta ya ge jingmut bakan jaman sim bara po jong ni khrdap lang brat hang tai po gadon ge baranda ge jong Solomon keberan santli ki porch kito ge baranda bat ge he ba hang tu jan gadon ge pul ke pungsum ke pul mo ke pungsum bara fi puli ni ge Bible fi yo ba hang ni ge baranda
Kijuan ra ye ki brio ki bala kentaj na ki emlang salang kijuan ra ki brio ki bala na preng ke jingpang ke bamla shu na ki hospital ke bamla shu na ki jing sumar brio ki jupen tia ang ne na mabalai kadan ke jing yo I ba mal na por u angel teng teng kat kum ke jing pha jong Blei u juan man pen ki ke ni ke pung but nda den bo pen ki unono bo yo hiar nang kong ke ni ke pung sum u yo jing pen kia u yo ki Kambah u yo ke jing pelai ke jing em chang man ka kwa mangan pen ifi ke ne ke dai ke ba don kam tam na ke sngi ke mangan pen ifi ngapa na fi kwa ban yo ke jing pen kia na fi kwa pen yo ibu Blei le Kambah ke jing duai jong fi jubab na fi kwa ban yo ibu Blei le ki ke ba kraw pen yan pen ifi na ke Bible fi kani ke dai tang ke srngi ko bo Blei le ka ba kwa ban hi ka ingi menta ke ni testament ka ba thamai ni u Blei menta pa ju du anga ban pen ki mang no em oli be shinu shinu ro namal ka ma ga Bible ka Bible ka kwa finio I ka bi kani ka ka ba ka Bible ka keren ang ni ka ngan sa pani shibon na ka Bible kani ka ka dai ka ba keren borobor shafang ka ktien ka jong Blei ka borobor ka Bible ka keren ka ktien ka jong Blei naman nga puli na ka Bible wat wa supol wang kumta ka shiti ka jong sheginong Ephesus na fi puli ka shiti ka jong sheginong Ephesus habu keren shafang ka nong let kurim ka balang ka jong truai uang ha ka lanang ka basan na da fi puli na ka dakhat ka ba arfon rio uang kumni uang ba unyo pen khot ya ka balang ka ba mut ya ka jing em jangi ba unyo pen khot ya ka habu la sat ya ka da ka jing sat ka da ka ktien habu la pen khot ya ka da ka jing sat ka balang ka ktien ka jong Blei da ka ka balang ka ktien ka jong Blei piang ta fin snow to nga pen fi ka ni ka reference kandiat lesi ka ni ka jing pen shai na ka Bible baka bi kadai ka ba u Blei bo aga Bible ban pen snow to I ka brio baka ka thau ka ktien ka jong Blei fi naga daw da fi pune nang ni na ka ktien ka jong Blei pinlap na ka kitab Exodus tangin siya puli kandiat namar ka ka bo Blei le aga testament ka rim kadai ka bo Blei kwa ingi menta bangi de ban snow to amot ayu fi puli na ka ni ka kitab Exodus kala nang ka balai po pra Philip aga tu ke tabernacle la den bo lingdo la dep ai tu ke jingknya hang tu apsu au ke dan ke tu ke duan jong ke jing ai ngu thang ka ba pniap lang brat sendai ke snam nang ta shimi tu ke snam ke bol nang ta ke kiti jong tu lingdo ke bet ke snam ban yani tu if ya den bola dep nang ne unha paniat bo let te ke jaka ke bekentang hendai de fi puli ke nang ke balai pu pra na ke khat bu pra gong bat ula thau ye ke dabor daga tama bat ek kechat jongka daga tama daki yet kami ke bagi kentei ke shakri ke jingkang ke tabernacle ke jingisan fi gene ke dabar tama ke badan apa aljan marsendep ke tu ke duan jong ke jing aingu thang ke tabernacle fi ke tai ke ying trap ke badan apa bagi Israel ke mi na Egypt bagi dona ke jinga Lynti bane kanan u Blei ai ke ke tabernacle ke dai ke jaka shakri Blei ka ba Blei ko ban hika ye ga rukom shakri Blei ke badai ke ni sngi ai NONGKREN ke tabernacle mendag skin rai kan ni ke srngio ma walang kalang ke type ke srngio ya ka ke Blei sale menta bara ba tu lingdo u ai ke jingknya u hap an let nang tu ban dep nang tu ke jingknya ai ngot hang u hap an ya ke weipat ke benta ba ke takalang shop un rung shi ke tai ke shamba ke badai ke jaga ke bekentang un hap le komno un hap ani kendu e ke dabor tama bar ha ke dabor tama u ju thet de kiti bara bu thet de kiti u pen khoi ele de na ma u hap an rung shi tai ren kat ke jing khoi ta da u hap thet de kiti ke u badan ke dabor tama fi deng kren ke ke bejrong ba snot na ro la fi yo ye ke jing shai kan ya rap no ma ta singa shi shong kwa bangan kren sugi jai ba pinio ban snot ho ke tin ke jong Blei fi de pet bang ni ke dabor tama ka ba lingdo u hap an thet ang ni kada ke bagi lingdo ke pinan kami ka kum mal banang ki kin thai ke shakri po ke temple ki pinan kami ke ya kum ka yet kmi ki pet apo ko ki yo i la de Fika taka lega pen iba ka ka pen khoi ki kiti ke jong lingdo ka ka pen iru ia ke dur ke jong ke brio baden taka daw ka ktien ke jong Blei ongu Jacob ke lega yet kami
Kambah bangi patch ke tien ke jong Blei kapen I ke jing long jing bat kapen khoi ke jing em jing naga taga daw apa pipet ke tu ke haga Bible pin lap borobor bakani ke ke keren bet ke tien ke jong Blei ngasontanat pada ke keren ke ta nama ke ke keren bet ke tien ke jong Blei fi Blei bu de ke ya kaban pen khoi ke jing em jong apa fi ne taga daw haga ni sngi ban pen khoi ke jing long men sim jingi Blei bu de ro bu de ke tien ke jong Blei but ke tien ke jong Blei ke ke bakan jawen sim kabau Blei bu yang apa de fi bangi dei ke ban yos ngau ya ka bangi dei ke ban puli ka ngidan kami ke ban plet jing mot ika ke pen khoi ke jing mot ke pen khoi ke jing em but ke pen khoi ya ke jing shakri Blei barok wei te dei na ke daw man ta ke sngi ngakwa agni ke por bangan pen ifi na ke Bible ngapa ngala pen sha fi ba ka hang ni kabau Blei kuran agni ka ia ka bala record agni ka gospel ka jong Yohanes kala nang ka besan sipang ka tu ka pung Bethesda bakumno ba Gabriel ki yo ibu angel wanu pun ki agni ka bat Gabriel ki yo jing pun kia na nunu ba yo hiar ning kong burung ko adin ka jing pun ki ka ning kong uyo ka jing kia ka babu kong naka no ka jing pang naka no ka problem unyo ba ka jing kia fi ka ta ka de ka bang kwa ba na ni rap ifi agni ka po ba pinyo ia ka jing mentoy na agni ka jing kren jonga fi pet mamo kani ko ngala ong fi kadai ka batau ka tien ka jong Blei but ngap angan pun fi ya kani ka jing le ka jong Blei bo pado angel o pado angel la ka tu ka pung pero angel wanang tua ka por ka bakimtip gitu ki pang gitu ki yap siliang gitu ki ba matla gitu ki ba la kentai le si ki pang ka jing pang ka jat Kisia up bet kum ni kadan ka jing Lynti hagano ko pa ulaban wan siteng met ulaban wan da jan shai ulaban wan mensngi ulaban wan step ulaban wan jan met hagata ka dukom dai ka daw ki shong ni ki up bet but ab ki up yang ni ka jing pen ki jong ni ka uba step uba dang kham klan uba laban ring ko ni kong tau yo jing pen ki but ngakwa mangan ong fi kumangala ong mene dan sure mentak bau Blei trai kumne Blei trai kumne Blei pen ki ga Blei pen ki ga u Blei u kwa ban pen ki ga ktien ga jong Blei ga jing em jang wala messi ga ta de fi kwa ban yo jing pen ki a men ta ga sngi de fi kwa bo Blei jubab ga jing duai jong fi chu jubab ga jing duai jong fi ka ba fi duai gum to klem so to fi tip hang ni wat ha ga poru la da klem pen ki da angel la da piring ko da ki posien ro kam lan jing mat nakata ka daw ngala pani fi ba ka ka kranik tin ka jong Blei ngan pani fi ka kan jaman sim ka tin ka jong Blei ka bangi os no borobor ka de bande ka ba Blei upen ki na beneng ayu Blei unda pen ki ya gani ka ka balong ka tin ka jong Blei ha ga da no jong fi nama lada u Blei u klempen ki e ga ktien ga jong komot apa fi puli ga Bible ga ktien ga jong Blei kada dai ga badau mensi ma khoi u dapen ki e ga to ga ktien ga jong Blei bat kada kala em ma ga da no jong fi bat kada pen kaman ne ga mensi em jong fi ka pen kai ga jingai ka ai ga jingkerman ka klip yang e fi apreng jong jing do jing man apreng jong jing pang apreng jong jing pila drive la up ke jubal blend re kam long ngakwa ba pinom sang eno pule tin ke jong play up kini ki ba pang ni ki dan ke jing ya up ki khmelenti ki up ngakwa ngano fi kat bidang ngap yang am ta sniro I finum ngap su ngap kai kum to ya chinang ya cherum lang ta sawan ngap biang ya chinang ya kata kan lang kini ki bepang ya siliang ni bepang ni ki abai kemang tang ko be manoban pen ki la ka wan ga jing pen ki na beneng kini le kan bala ban ring ko kata ka de ga bang kwa ba fin tip ba fi kwa ba ni ga Kambah ga jing em ga jong fi definio ga jing pen ki ga tin ga jong play up ga tin ga jong play habang ngong up ang ni wat mga bang kren mentaro ga kwa pinda ngap ba ka iga bang kren nang ni sim khot jong play un khtai ga dot no jong fi khamun sen ni chi thu fi kan diat wat ga jing em la jong ro ngalong kum ta nga kren tin ga jong play malaga por ga brio nga tuai ga brio malaga sngi nda habang ayo jing pang ga met
nga persang iban duay nga persang iban ngay rey ngayo iga jing pen kia kamuan detat HAGGAI gisngi dah mga ya duay ngay puli ga Bible banda habaw mensim jong Blei pen ki iga ketien ga jong Blei wat ka bangala jutip ro renda bo Blei ukren na ketu ga ketien udah pen ki itu ga ketien ga dok not jonga ndah habang nget ya ka ngayo i kawan ga jing pen kia ka ba hangto nakatagadaw nga kerpat ifigi ba snap igini ga program na kwa bangin di share bahabat fi mana gisngin di bentalang indi keren na gini ga por bagani ga bang keren si figan nang kabadan kam kata up ya ga jingpen ki ga jong Blei wali do jingker men shong bet snap iga jingkeren ga bana ga ktien ga jong Blei snap apa pilet jing iseng snap ka basngosen ega dai ba ki priu ki let aga jaka ba ka ga shune Pila dah kalong stagnan, kesulang. Mdan jingpen ki, kani ko kani bam ki. Fini ikam dan Kambah anta. Nakatagadaw nga kwa bangan keren ni kani matagisngi. Bahaba keren ni kaktin ka jong Blei. Nga kwa ba kaktin ka jong Blei ganda pen ki iga jingim jong fi. Dakabor jong ka jingpen slay jong mensim bakoy. Kanam di ka basulang. Mdi ka jo si ka jo. Nga kwa pinda yo ay kata ga jing im jong fi fitip nga puli ga ne managini singi balay nga kren biang ne balay nga jit man shushong na mga kwa bangan na kren kat kumba Blei Pen Sha nga kaway ka ba nga yo ang ne gaday fi uni na pipuli ang ne ujisu wan ang ne gapor uwan rung ang ne gapung uwan rung balay uwan rung uwan ne kendo yo way brio ubadan ka jingpang live operasnam pipuli nang niwang la khat besan ko ang ladan ang tawo brio ubadan ka jingpang live operasnam ban uji so bu yo ini ba u tia ba tip ulang kum tal slam e ukli mekwa ban kia utaw brio uang kumno wang kumne u yeto wang ko kunrat ngam don brio ban bu yang a gapung suma ba pen ki kom rekat banga dang wan u way ula hiar shwa jonga fi uniu brio utia live operasnam apa ni jika live operasnam mudur up live operasnam ngam tip pipi up kat no kanu snam bo Blei u kta iga jing em jong fi ba pimpat ngamar benang kanu snam pila up bo Blei u kta iga jing em jong fi kanu snam pi up iki Kambah dan preng jong fi fila ang la he kerta Mapila pa siya ka live operasnam na si mapikwa man po ino siya ka siyong man mapikwa man yung ibu Blei untubab kanu snam pila up nalafi up live operasnam kampat slam na hari ka iga mga kwangan panifi ka jing shine ang niga mga yo day ngayo jing mentoy kata mga puli piyang iga day kawai ka jing mentoy ka mga yo ang niga day uniu brio live operasnam nga ba uniu brio live operasnam nga ba udan hajan jang niga kabaningkong udan hajan jang niga kabaar usha yo iru bapan ki niga yo i bagi brio yo kia udah tip tikina ba balada penki wa angel ya niga yo kia be takadaw tia ang nilai pu prasnam fi udan uni brio udan hajan joko uyo iru igi brio yo kia uyo ibo angel penki utibru udah tikina baro bakadai ga basisha banda penki daw angel yo khiabe figa taga ga jingi kai ga banga kwangan ong figa ni sngi dan cipon ki brio ki ba up ga jubab no Blei le Kambah kidan hajan nga ba uni brio dan hajan joga ni ga dan cipon ki brio ki dan hajan joga ktien ga jong Blei fidan ga ktien ga jong Blei hajan mentali lai fi yo nan hayeng lang ba ni ga YouTube Fiyo ban puli hi ni ga Bible ga dana jan. Mni tang ba fi dana jan. Dan gi priyo ki ba ngan ong fi dan gi priyo ki ba dana jan jong ga Bible. Hari ki bam trepan man puli ka. Dan si bon gi priyo ki ba dan kaktin ga jong Blei ga dana jan hajan jong fi. Tang ba pim tre setiap ban puli ka ban pensito man wat ika. Unu prium data muda na jan. Uyu iru. Banda pen ki daw angel lagi nego Ki priu ki bisitom kan ono ki kia.
Ushipet. Fidan shipon ke priyo mentagi ba yo iba. Shipon ke priyo yo jabab no Blei. Aba Blei kuta iki. Aba ki yo sngotin ke jong Blei. Ke ketir ke jong Blei ke pen kia. Ke lek Kambah. Ke jaga Kambah ke priyo. Dan shipon ba ke priyo ke ba yo i. Ke taro ke nigi sengi. Watang ke jing keren jong ale. Se bon ba ke priyo ke ba yo i ke jing pen kia. Aba ka wat ke ketir ke ba im ke da no jong ki. Dan ke ba yang jat ke jing mlen besneo. Dan ke ba ya chikmat ban shagri yo Blei. Ngakwa mangan ong ifia ni gapo pidebin skil to ni mga kren. Kan men toy yu de pidana jan. Kan men toy yu wala da fio I ye ki brio bi yo Kambah. Si to kana be uta kum ta ni brio balai prasnem yu to kana yu Jisu. Ong sa yo I be. Ong ayo I brio ki kia wong ayo I. Uyo I de. Tang mai la dia pa klem kia. Kabalai ngakwa na fi utip bro yun udah tip ti kenapa udah tip bakane ke jing pen ki ke de badai dan ki bro tip lo de Bible bro ko tip lo de pertai ke mariang tip lo de ki bro henry ki klem la pa de banio e ke jing pen ki klem nuot ban ringko ha ka por ka bo Blei upen ki ngakwa ye ke tabe finio I nda ha bo Blei upen ki ye ke ni go ke balong ke tien ke jong Blei HAGGAI noot jong fi. Lada fi noot ban ringko aga taga por. Penyo I kan jaga Kambah ga ching im jong fi. Ngasngongo yo Blei habang ngakren shafi ga ni ga por. Mga yo I baga katin ga jong Blei ga day ka ga bapan koy. Ka buwan rai ga jing pan koy ga ching im jong. Tengah kwa aga ni ga klip mat bangan hikaya fi nang ni sngap ha. Nda haba u angel jong Blei upen ki. Unio brio pang life of prasnem. Usupet kai. Ngalele nga ong kumne. Nga ong life of prasnem. Wat la daw pang yap siliang. Ula dete ban kersi kendiat. Telun du kendiat. Apa ko sisnem te try naga jingay ero. Unpoy jan jong kutuka. Hajan di ko Barabok tia ang to daw yo iba pen kiw angel ta hap susuporo no susuporo na mandano mlele ta la tip mandano yo kia be ngano banong ne brio klem le kata ay ngo Blei bu Jisu wan inu brio pen kia inu brio ngap ini pek na ni tien ke jong Blei fi u Blei brabor unum le ay klem da pen ki ye ke tien ke jong Blei aga jing em chi waju le aga jing em waju ang nganget ba waju ang ngalayo Kambah la ni waju duai kumto la chu duai kumto su klem le yo aga tien ke jong Blei pidan ka man yo ngasai lap nang le islag I brio teng habang yo ka por ka kham kloy na pikidan na ke jing na pikidan na ke jing pang nang yo ban ai ka tien ke jong Blei ka ba don shisha ga jing pen ki no men sim jong Blei habang kitu ki brio yo aga tu ka tien ngayo iya bagi nuot ban ngai ka ngayo ikat no ngot shu ki brio bayo ka Kambah badai ni ka daw ko ngan pen fi ni ka por ba men se ma khot jong Blei udai men ta mde shu daw angel de daw men se jong Blei u ba pen ki ye ka ni ka ka balong ka tien ka jong Blei hagani ka pertai hagani ka jaka ka bangi shakri hakalang ki jaka menta ka tien ka jong Blei ka yo jaka ka do no jong brio ba men se jong Blei pen ki tien ka jong Blei Takadaw na pipuli kitab Genesis kalanang ka beningkong na kadakot ka baar. Tangin niya puli na kitab Genesis na beningkong kadakot ka baar. Fitip ko ang kumno. Tangin niya puli gini katiin ko ang. Bat ka pertay ka lalong ka baklemdur. Bat ka basuda. Bat ka jingdum ka lalong ka kamat ka jingjaliw. Bat uminsi ang bakot jong Blei. Uda ki halor ki Uminsi ang jong Blei ki ang nuang noro. Ki halor ka ngakwa ngan ong ye kata ketien sa sisien ba umensi mo kho jong Blei ki te haka ki aga do jingi ki aga jingnang jingi ki uki alor ka ketien ga jong Blei ki alor ka lan pi kwa ba Blei pen ki aga do no jong fi piap don ka aga jing jong fi piap don ka nama de tang ha ka ba Blei pen ki ndau pen ki aga kadan be ka Kambah umensi jong Blei ki alor ki u angel pen ki ega bat ki berengko ningkong ki yo ega jing pen kia
Ngakwa nga nong ifiga ni gari kren chipang kaktin ji jong Blei kabangi mentangi ngi kren. Afiyos ngaw mentay nga bang kren nang ni ngat baka Bible ko ang ujisu ula bai ke jingpang utrai jingi ula dep bai ke jingku slai ka Bible ko ang la dangi ngat ngini o iya ka buram jong Blei. Katin ka jong Blei ka kren shibon bang ngakwa mentang sngi bangan penifi snga bangan penifi ya ka jingi per apdeng ki brio ki besyo kia akumto. But ki brio ki bedai penki do Blei ka katin ka jong. Pengen penifi na ka Bible. Kani rap fi kata-kata fi pulih tin ke jong Blei singap ngan pulih fi. Fi adien jong ke Pentecost fi pulih kam apostle kal nang ka baar. Wanu men se makhoy. Wanu men se makhoy. Ka meding lo ka klik jong itu ki sis paar pungot. Baru Petrus wi yalap tin ke jong Blei ki brio ki yo ke jipen kan do na men sim jong Blei pen ki tin ke jong Blei. Hari ni fi pulih kal nang ka balai. Singap ama na fi pulih kal nang ka balai. Ka Bible ko Petrus bu Yohanes ki dengi let kiu shi ka temple ga por jing duai haga bakandai biji. But ka Bible ko ang ladan wo brio bu ko na do ka po ga kemeu bu shong ga khmat jong ka temple. Upan ki jing ai sinai na kita gi be let rong shi po ka temple. Ude bu krong bu ko do ka po ga me de brio la sapos nem gerta da pi puli na ka Bible. Ula sapos nem gerta haga ni sngi. Bo Petrus bu Yohanes ki le lap ude bu larang ba ula sapos nem. Udah berko la sabus nem khad ko ayo. Nda wanu Petrus bu Yohanes. U Petrus tu wang u singapa wang kami shingi. U Petrus bu Yohanes kiang karupa bagi kesarang ang no mangi ni singi kapisa ka tingkang ngimdan. Rei kata ka bangi dan ngi ayam Ule kamno wang Hakakerteng ka jong Jesu da pipuli na ni wang. Hakakerteng Jesu Kristo ba na Nazareth. Yan! Pipay kum no brio le. Klem yan. Unyay kum no brio ko. Siyang hakakerteng ka jong Jesu yan. Unyay kum no eh. Fiteng-teng abang ituay ki brio. Wat mafiru pikwa banyo ka Kambah. Larang siduay mga nang ni kampadadan jingmon Ublei kwa ya kata. Ngan sa penifi nang ni. Han uni ubriu kia, da pipuli uni ubriu yo kia. Haban sim da ktibriu ban tanyo, ki hab ya tan berangon. Bat namar bo Petrus bo Yohanes kidan ke jing ai jong ke jing ai. Let's say kata ke kham jeleu kendian. Kini arngot kidan kata ka bangi ong nga siti ki karen ka benengkong long bakat ar na pipuli ki kendai tali ki jing ai jong men sem khoi ka wai ne ki jing ai jong men sem khoi ye ki brio ki jong play ka dai ka gift of faith ki ong ka jing ai sngo ba chong ka jing ai kani ka per na ka jing ai ka ba ki brio ki yang ai kani ka dai ka ba wan kerpang no play ba kidan ka gift of faith u Petrus ba Yohanes kidan ye kani ka jing ai jong ka jing ai ka ba kerpang ki Kaba kimdan kami ke jingai jong tu brio, kimdan kami ke tu ke jingai jong no. Kani ke jingai jong ke jingai ke tray kam wat haba ke brio ki klem ngai. Bon ba ke brio ke Bible ke klem ngai uji sule Kambah. Nama balai udan ke jingai jong ke jingai. Kini kidan ke jing pen slek kidang shumina Pentecost kidang yo ke jingai jong men sem ko. Mapipuli nang ni ka Bible ka kitin ka jong Blei ko ang haba ki ang hakakerteng ka jong Jesus Christ yang ya no brio u ayo tau Jesus ro tebi u basa sha no ro tebi tebi ro igini u Petrus Yohanes tebi ri ba nang no ro teb but u klem teb ro ye ka kitin ka jong Blei teb ayo tau Jesus fi adu mentadan ki brio ki ba si duai ye ki brio ki klem teb ayo Jesus Klem so tu itin ke jong Blei, men sim jong Blei pen ki, klem pen ki uni ubud ko. And rei Petrus bu Yohanes ma bagidan ke jing ai jong ke jing ai, ki tani uni ke tiu hapan, ki hapan penan kam da bor brio ne. Hat ke jing kia kawan na magide ke brio ke don bor jong Blei. And rei pengen pen ifi ke jing per, pengen puli ifi na ke Bible. Kaju ke kes la dengan keren. Kaju te ke jing ko. Pet pipuli na kam apostle kalau nang bakat sau dekat befra. Kari ka way na ki banga sat puli Bible nga yo jing sai. Beplang ka dan ka jing per bagi brio ki sidua im to klam yo aktin ka jong Blei. But ka ye per kata na ki brio ki pada yo aktin ka jong Blei ki pada pen ki da bor ka jong men sem ko.
Pet yang ni ngan puli kalau nang bakhat sao kam apostle rekhat beprap sngap ngan puli. Tia Listra la dan we brio u bashishong u bakhlembor gi kijat u bedko na do kpo kemeja u bam jula ya. Uju ngam ong de uju brio nrega ju ke kes ke ju ke jing ke condition jong ini ki arngut ki bedko. Kidi ki bakhat ko. Haba ong khat ko mat ki betibet bakin ki mlai bania. Utubo Petras bo Yohanes ki duai ki haban penan kamro de bor brio. Ki haban ai ia kata physical support ba ia kata jing yarap kepada ke met brio. Kat bahang ni pat aglanang ko bakhat sao dekat bapra. Tapi puli ke dekat ke bapra ko ladan no brio besusong bakhlembor ko ki kijat nadu ke po ke me. Pet ke jayu Kabayu kong uni ulayo sngaw nga kwa pinyo ito ikitin. Uni ulayo sngaw yo Paul ba Ukran. Fi katakali ka jing per. Utay ubriyo ba danang tayo kalanang kabalay ka apostol. Uklam yo sngaw ero Petras ka melap. Yohanes ki klam hikay ikitin ka jong play. Klam dan ka bor jong play. Kabaday ikitin ka jong play. Nakatagadaw ki haban tanyo nagkitin. Kat ba Paul hang ni udah nagani ka jaka Listra. Ule akum no nga Bible udang keren bat uni ubriu bud ko na do kpo ka kemi uyo sngaw yo Paul bo keren ha nga kwa ba pin yo ba ite tien fila yo sngaw menta ki briu menta ki yo sngaw ngam kwa pin chi yo sngaw ye ka jingpun ki jong to angel ko kumtur bapang lai po prasnam na shi yo iru bagi wegi yo Kambah. Harga jing yo asngau ay galang ko muni brio ang ne ubada yo asngau. Uniu yo per na utay ubada ko ubada na po kapor ka jong Petras ba Yohanes. Uniu da na kapor jong Paul le kom no. Paul uda kren siwa u ay ka jing lap u kren bat nga not ban ang kapor ba Blei ba Paul kren u Blei pen sle egene ka jing kren bat ka tien jong Blei ka runglut jong brio ba no brio ka na jing pen ki ka jing ay jong o bat nang ta de ndaw la kren ga Bible kong habaw la kmi shany u gamat Paul la yo ibo no brio pledging mat ba snap bet tingong fi ka jing pledging mat ka jing kami Lynti ka jing ka pen kai ka jing ay ka jing im jong brio habaki yo sngaw ka tin ka job lay shidi shigi nong rom lo mshfo ka bakhan nyo kong ka jing ay ka jada ka ba yo sngaw bat ka ba yo sngaw tin ka job lay but pi puni lang ne nda habaw no brio yo sngaw ye ka jing kren ka ba don board ka ba la pen ki do min si ma khoy ye ka tin ka job lay ka ba Paul ya la ka Bible kong lale kom no Paul yo iyo da khmi shani ubo yo ibo don ga jinget ga ban yo kya balay wong don ga jinget pek ga khma jong yo i mo no priu karaktin jong play ka la pen ki ga do no jong ula klet lo ga jing ko ula klet lo ga condition na jong fi ka ktin ga bala pen ki do Blei ka la ban ra yo priu sha ka ta ga kerdan jong ga jinget ga jing lo man sem ga jong priu badai ga ktin jong play ga bala pen ki do man sem khoi ka la ban ra yo priu bo snap ktin ga jong play klet lo ga jing klet lo ga problem baro klet lo ga jing sham klet lo ka taken ga ktin jong play ga bala pen ki uniu priu yo sngaw yo Paul bo kran ang snat ikta but Paul bo kmi sho yo ibu don ga jinget ga ban yo kya balay wong ta naman Paul don ga jing yo iba gan jaman sem usngaw tho na kran wat mangaro nga sngaw tho ikta Karena kapon nang nakren na gayeng jung gibriyo na bagi briyo gipang na mga pet gitu gipang gitu gibahiyang masam bakitan ka jinget baka kitin ka jomplay kayo rong mensim jomplay udah penki itu kitin nanut manong nangaduay gandan bay ka Kambah riteng village gibriyo bikiran tin ka jomplay kabang sosi ega day ba kikirki naman yung duay no tres ngap tin ka jomplay dan gibriyo basu ang yang jat kiteng jong Jisu wai tau Jisu rum tip kelaba mot kitin ke jong play klam yo sngaw ba su tho ye ru em ma pio i ne briyo ule kom no Bible kong Paul habula khmi shanyu ba yo ibu dan ke jinge ke ban yo khia pe wam no ula ong da ke kitin ke bejam wong kom no wong yang baik dah lagi kejat ulah rensiat ban ulah yahan rensiat dia udah rensiat udah yahan balai bakaya biang ban
Ke jingai jong ukal aya biang bat ke ketien ke jong Blei. Men sim jong Blei ula pen ki ye ke dot nuot jong. Bat ndah haba pitu wai ye ke brio. Ki bau men sim jong Blei pen ki ye ke ni ke ke belong ke ketien ke jong Blei. Finio i baro ke brio ke ni Kambah ke jingai. Dai na kata dau dan sipon ke brio ke ni sngi. Ki bam nuot ban knyum yo Blei ki knyum shangi. Balay ngala duway Blei krem jubab yang balay ngala pano try klem ayang balay lada kalong kumta te balay ule kumta kiken roy yang kimnut ken roy yo Blei kiken roy yang mlelay ken roy yang mlelay bon ba te ba complain ba knyum kumta yang ngila le lot te pastor baro to ba pi ong tu ktin jong Blei ba pikiran la le lot remio ngakwangan ong fi uneu breu ko ngo te ule shong live pras na makmal jong ni ga pung betes dau shong utia ni udang ngete utia ang ni ula le shong ajan ni pu uyo i ba pen ki angel uyo utip ru yo i ba yo kya utip lot ru i ni ga pung bro ko we uda tip ru i ni ga jing shisha bo angel jai pen ki ndre yala de tre ren ko ila de tre ren le persyang eru yang tu ni akhia kamlo na kata kadang ko ngana fi ngini gisngi fi yang ni bau ni berko marsen dep upol wang bet yang jot yan ai ngo you Blei bau ni brio unot ban pentre kam tin ke jong Blei fi katai ke jing jang tai ha ke gospel yo ane sembesan tu pung Bethesda kare ke jing kai ke krau bau nu bio ren ko ning kong tau yo khia menta gini gisngi ro uno ubang nget ning kong ubanut ban le ai ke porbo Blei kren utau brio ni ke jing pen khia ngas ngotonat itu ketien ngotonat ngan peni fi ne ketien ke jong Blei fi kabangas ngau si menta kalong ba ngayo i ke brio ke bala le jing sang bon ba ngam kreu kti no lo ke jing ring atip igene Shibon bag brio ba legend sang shibon bag brio ba sotonat banya legend sang ray ngap iktin ke jong Blei don ki ba yot ya uba kren ru ubam dan jingpen ki uba yot sngoru de bam dan jingpen ki iktin ke jong Blei ke shulang bai kum to hi kam dan ke bor jong Blei hang ta ba de nak ta daw la da klempen ki iktin ke jong Blei finomio i ke Kambah ke jingem nga kwa agini ke por bangan pen i fi na ga Bible kat bala hoi ngamyo shibun ke pon ray nga kwa ngan pen i fi bala da fi nang ye gani ga nongrim nga sotanat ba nga kren ni gani na penta jong fi na mga layo i shibun na ga jingay Lynti ke jong nga layo i shibun wali klet ngan ong fi Blei de basotanat ban ai kitin ke jong Blei Tapi pulih ni ke Bible jisuru buwan sini ke pertai. Mende bu jupen kia ke brio, cuma jisu jule jupen kia ke brio, jule jupen kia ke brio. Pulih nang ni pek ni ke lenang ke besau. Tapi pulih ni ke Bible kasi ke bengi, pulih bengi ni lenang ke besau. Tapi pulih ni ke dekat baar pulai, ni ke heading gong, jisu hikai uyalap baru pen kia. Ke jupen kia ke mana gong, uyalap, hikai, Bible gong, hikai, uyalap baru pen kia lai terligi ni ke nong. Balay uyalap, balay uhikai, bagaktin ke jong Blei ke na yorong na noon ki brio. Bana ba ki brio ki yos ngautin ke jong Blei ba ki noot ban nget ya kara sa jaga Kambah. Nga kwa nga nong fi, na gani ke kitab Sam, Bible ko ang kumni, ngap ngan puli fi, na gani ke kitab Sam, Blei kurani gani nong ko ba sispa nyaw, pi puli na dekat ba arpo ko ang, upha iya lagaktin, bat upan kia iki, upalat iki na ki jingpen jat jang ki baro. Blei de bo pa shwai gaktin. Pipuli ke gospel jong Lukas nong besan, masipin gen mau fi. Abo Jisu lai tu kepung gen Nazareth. Petrus ulai yu. Petrus udang sait igi jar mau klem ngat do khabrojmet, klem tia brojmet. Reu Jisu wan pani ke liang jong baniang ban kren, baru kren. Ndau kren pipuli na ke Bible. Kektien ke bo Jisu kren ke rung so Petrus. Baga pen ki igi jinget jong Pandau yo ibo Petrus ula biang wang ikini kitien simbiang ika liang jame nyat sebejeli upeniara ke jar men ngat ki doka u Petrus upeni ila ke jangka jinglang bre wang kutruai ngala ile stam brochmen ru am nga khlem ngat nasotanat bo ini kitien Henry namar ke kitien ke jame sepulil nang besan
jong Lucas na sutunat play tektim boong Petrus Henry na marka ketien ke jame ngan penihari lagi jar but habau not ban kongu iketien ke jong Blei ke bau Blei Ukraine uyo i ke jinga jeng doka nei tambu siyo ke Kambah kada pen kelai ke jing em jong baru buat no you Jesus Christ bau dekelalong apostol rang ba katakan ke nongrim na Bible ke bang kwa men ke sngi bang nong fi kadan kam ke jing pen ki no Blei masong ni ngakren fi ngakwa bang nong fi Blei nga si siyang na mga kwa bapin sngot ho ngakwa bapin de shy ke ege mga kren fi ida pi puli na gani ka Bible nan pen in fi susyo kadan ka por fi aga Bible ka jat bi Israel puli gani na kitab HAGGAI fi puli gani na kitab ka jong HAGGAI finyo iya gani ka kitab HAGGAI kadan ka jing jang ni ka basngot na ba namar how new HAGGAI na singan si ong ni fi sikantian kajat ben Israel kalalat na kajinglang maraw lalat te na kajinglang maraw lalat kat ko mga study mga kadai makat rusnam kilalat na Babylon kilawan sila kajong gari ndray yaga temple kabadan pa Jerusalem lapan pra lapan jat agad ko po but no Blei pelat iki kon Israel fitip ukwa ban lekom no no pelat iki kon Israel ukwa iki kon Israel bagindan ka dot not na kabenta Blei dan bagindan ka dot not ya kaban syakri utran peniang pat ini ke temple hari pipuli na ni kitab HAGGAI kini ki brio kim tre baraba kim tre pipuli nang beningkong filapa Blei ai da prophecy lembau HAGGAI wang perkhat ila ka jong ka Lynti pibet shibon pilum kendiat pibam shibon repim kedang Fidi shibon de bim jas liang. Pikamai shibon banyo ega bainong de vitap aga plaga ba petlio. Blei udom ega jaj ber Israel. Pada din bu blei lakren ketien ga be. Masontanat baga Bible kong ki kon Israel ki lakla ka bamot. But pen ngan pen fi shwaya ga bakin yang ban tei ga temple. Blei jid ega brio. Jid yu Serubabel we ne ki kinja nong trei ki nong tei ga crown. Ujiet yu Joshua kunjong Jehosadak ujiet yu lingdo ma ujiet yu ki lingdo baru ujiet yu ki patba ki bani peniang ini ke temple sigane re bejrong ngamyo por shu ban kren shifi hendai ban teipat ini ke temple ndon matrete na magade be he hendai Blei kren shikran ke tin ke jao Mandau Quran pipuli na nang ka beningkong kitab HAGGAI gaong na kadkhat ka bakhat saw ban utray ulapan ki ia ga mensim ka jong Serubabel na pipuli sa kabaar gaong ulapan ki ia ga mensim ka jong Joshua kon jong Josadak rang ba lingdo ban ka balai na pipuli ka Bible gaong ulapan sik pen ki ia ga mensim jong kita ki pat ba ban peniang pat ega temple ka dan kam ban yo ega jingpen ki ya ka ketien ke jong Blei ga do no jong itu ke brio hadu menta ke sngiru dan jibon ke brio ke syakri Blei ga bomban se shule e kala kom ka niam ta da fiklam yo ega jubab jong Blei pim syakri Blei ba ka dan ke jingpen ki ke jong Blei do men sim jong Blei ya ka ketien ke jong Blei ga ban ga do no jong fi finyo ida file e na tau try Blei pendep ke ketien ke jo ka bolo depen ki ga do no jong nakatagadaw ko doon ka mangin penki nga keren knang hang nero nga kwa bangan na yo i baka do not chong fi ana pen ketik biang dana yugo be te ba do Blei dana yugo be la dana peng jong fi film dan khon don kti pi kwa ban yo i bo Blei le ka Kambah ba unai khon ni fi Blei pim nget ni ktien ke jong Blei ka bang pen i pi men tang sni bo Blei wang ni ktien wang dan ka pamla bat nga ai ba kita ketien ga bi puli ga tang bi shutip ndrek nda dega bo Blei pen ki ga no bala da ma iconic hana da ma iconic Rebecca da ma iconic Sarah try mela iconic ngaro yo ai ga ketien ai kana ketik ga no jong fi pin jamat pin pai do no finyo i ga ketien ga pen ki kum ta do men sim jong Blei la fi ngat ya ka kan ja ga Kambah na pren jo fi wat kamwat jam dan peleng jong fi kwa bandan ke fi kwa ban yo no shong kha shong man ke badan buram but fi klem yo i kan dan sign menta bale fi ngai meta ke ski yo ketien ke jong Blei puli ne ke Bible ai ketien ke jong Blei kan wan
ngasik ngalai tu evina do mene kabo bon ka bejang ka jing im jonga ka de ka bo bleu de pen scam ka do not jonga de ka tien ka jong bandau la pen ki do men si ma khoi ka tien ka jong play ha ka do not jonga na ba nga yang joi ban ngai ka ta ngai i ka kamba ngai ka jing pen kya ngai ka jing palai fi dai na ka dau shwai ka bangan pen kut ni ka jing kran nga kwa bangan pule fi na ka bible kindia Apostol Paul adin mula yalam yu Timothy Radwai nam ta jong u dan ka jing khat no try ka kraw nda ha bo pet yu Timothy ka jing shekri yu Timothy shulong kum to klem da roy hadu ka ta kita ka jing tray jong play ka jing im jong u kam dan ka jing ai jong men sim jong play klem tray kam klem yo i ka kraw bo play le ka jing im jong ta ka daw Paul tho ka shiti sho Timothy wang kum ne ha ka shiti ka ba ar Timothy ka nang ba ning kong ne fi puli ka khat ban riwang na mar ka ni ka daw ken nga pen ken mau yo me ba men tenru ni ka tien tenru ka mot pen ki fi ka dan kam ka jing pen ki ka ba no play ka dan kam ka jing pen ki jing iro wa men tenru i ka jing ai ka ba me ka ba dan me ka ba la bu ki ti jing na mo play mchim ai ka ben sem ka jing shep ting wa chu tieng ban pen ki ka tien ka jong play wat tieng ban le e abo play la pen ki ka da no jong fi aba vila yo e ka bor jong play abo play la ai ka tien ka jong play play bi tieng pen tre ka mo ang ne na mo play mchim la ai ngi ka men sem ka jing shep ting ha ka jong ka bor ka jong ka jing e ka jing le at ka pa mut bala da phi nang ban pen tre kam ye ka jing ye ka tien ka jong play ka bo play ai ka jing im jong fi kan jabe ka kamba Singa dan sipun men peni fi kabalong ka dur ka bakraw pala ka Bible manu betip ka kamba ka bening kong ka Jesus le ban pen kelawanya ka pikin maun da ka Mary ka kemejo u ang kim dan wan chu ang le yu bat pa ko ka brio ka por jonga kampat pai ma ka Mary ka li ong ki nong trai ka ong kat ka bo ong te fi shu ko ngo bet ndakala dai ka por bo Jesus le ka kamba u le kamlo u wan chi ki tu ki shekri u yo i ki tu ki nriu tu li ki kra u ong ki tu ki shekri pendap ki ta ki kra da ka fi no mio i kamba la dam dan ki kra u pendap adu begin de shlai kata ka de ka nongre magini singi bangi kwa pala ka kamba ngi kwa pala ni ka jingle ra ngi kwa ngin pa shi ka buram hare ki kra jingi ki thli la de ki kra jong aba jong fi ka bamut ka jing im jong aba fi ka thli pinyo kamba nang no u jisu le kamba ba su le la ka le em hare udan ka nongrem wang pendap kita ki kra da ka nga ong fi na do mene ka de ka tien jong play o pendap ki kra da ka no ba ka shlai but ndak kila pendap i ka tu ki kra da ka Bible ka ong sa ka tien ong tong ni mun si duai lor tu ki kra ba kan jaka kamba em ong tong ka mut pia man pen ki pia man shimi ni ka man tong man ni ra fi ka ni ka tong ka kran ba pi dei pan da nuot ban pen ki but aba ki tong ni ka tu ka pi pun ni ka Bible ki tien ka jong play ka ong ndak le ra sta si khmat ka jing khawai shang kurim ha ka ki tong da ka kami da ka wine but ka wine ru ka dei ka ba hatam fi kani ka dei ka bo play ju kran nga bro bor nga kwa nga nong piang fi la fi kwa man yo ibo play panan ka me ka jing im jong fi what I be ki kra jong fi kin tli what I be ka jing im jong fi kin tli u play kwa ka nda fi puli ka gospel jong yanis no makhat lai kana wana prende pipi puli ka to but bon ki le ni am ka to andrai ka jinji sha kam dai kum ta u jisu ka Bible ka ong la tip ka bor baro ka la ailer u ong bo blay la ailer u ha ka por bo blay kan ti u yang ja shime ka dabar u peni ka tawel ye ka sinka u la ye ka jankop u shime ka u sai ki ta ki sanran ka bomon ipi ne kamot ba ka ka kren chapang ka jing im ka ba pi ya light na ka tien ka jong play but pi shime ka man sai ka bot pa pi shakri brio daga tono to ka jing sngoret fi ngam don por kren ni ka ta na ma ka de ka we ka subject nrai kai ka bang ko nga nong fi ni ka por man la ka por of you i ka fi ni bo play kwa ye ka ban le nang ta ye ka kamba namla pini fi testament berim testament ka betamai pun ba ki ki bo play le kamba Shuabu Gideon ne ye let ma wa lam so pagin di fi habat pen ki let you jisu amat map inga jisu shoi ka bon let sha bon mi she ka prthai wa habat le Jordan mon rung so
penbaptis ka Noah shuai ka mun lait imu abrung na maka pi puli ka bab brokhat ya abrung na maka Moses shuai ka bunong nong yalam la penki u ka de na bala say u ka tien Moses ka mun u bala say na pi pinyo iya ka bab brokhat ka de ka habau Blei kren brok de ka nga kwa mala ka sngi bam firu nai kan ria ni ka ka de ka ka bala penki men sim jong Blei ka bamut Philippine buram bahai ka tien ka jong Blei dak ba pi puli bat pi snap ba pi yo ke jing shine ke tien ke jong Blei ai ke ne ke tien ke jong Blei ke jing kular ke badan hang ne barok ba tho ne ke bible ke de bo Blei kwan pen kino men se ma khoi ke jing em jong fi ba fi ngai ke ke jing kular lang ke tien ke jong Blei ne ke Kambah ke jing em jong fi ngai Blei la ke khu fi ne ke poring abangan pen kut no ngai ling ba ke sharing ling ba ne ke jing ekran nget kanirap ifi menta gesngi bala da fidan menta ga jaka ga be fidan menta ga jaka ga bafim dan jinkerman fidan menta ga jaka ga bikwa banyo ino ga juba ketu ke kitab Jeremia bang puli menel nang balai pulai dekat balai wa khat yanga dengan paik tien bangan peni fi ge bekrau ki be ga bafim te tau de Blei kwa mla situ ni khat kerpan no trai net pinyo lagi khon gikti net pinyo ga jingpen khia wat na tu ga jingpang yap shilia net pin light na tu ga stroke net pinyo ga Kambah wat na tu ga jingpang ge be net ba pinyo ino ga jubab ga shong kha shong man tang ini tuai ga tam tang si ini tuai lut ini ga jing tuai ngan bok ti ga ne ga tien ga jong Blei bat ngini tuai lang bat fi kanong na preng jong fi ngap ini ketien bat pios ngau bo men sim jong Blei open ki aga da no jong fi den pios ngau ni ketien jong Blei pem reng ko men si ba reng ko ka mot not ban ngai fi ngai men tang ne fi ni u Blei le ka Kambah tang ini tuai ni ka por ini tuai no bukti aga shadam jong fi kat manganang tuai ngangan bukti ni ketien ka jong Blei nama ga de ga jingkular Rai men sim jong Blei pen ki ini ke ketien ka da no jong fi ngan duai ku try ini ke pora Blei ngat duai nam tagi ni ke brio ngayo I ken try bagani ke nongrim bangini yo I ke Kambah kadai ke bas kempalat na ke Bible ba man la ke jaka haba mele I ke Kambah me jubab I ke jing duai me pen ki ia ga nega bat ngitip na ketien ga jame baga ga tau ia ga Bible ga ketien ga jame but try ga nega Paul ga bagi nega brio ga dang bukti la di la dan na preng jonki ga papang la dan na preng jonki ga dan na preng ga jingele jong ga jingem dan na preng jonki ga bakhlem yo ga juba dan na preng jonki ga bakwa dan lagi khon gi kti ga bam yo khon yo kti dan na preng jonki ga try ga dan preng ga jing pang ga ba naga ni ga jaka nga bukti ni ga jingkular ga jame try ki ba ongo pa na ga shiti ga baar ki karin nang maningkong na kalbar po try ma ong baro ga jingkular na ga tien ga jame ga lang ho oi ben amen ya ga ban penan buram me apply na ga jing em ga jingi ai men da yo buram na ga ni ga brio go pa nga kren go pa ken say so kanu ga jing linki nga be na ga jing em junkie try ga ni yo lagi khon gi kti tuai ko pagi tu giba up ban yo isong kha shong man ko dan buram na tuai kan na jana do ban tagi si man penikan do iki ko brio ngende yo I begin to push ko buram na kreni tu giba trai ka kam ka jam ka ba pen wit baro kat bagidang pdiang ini ka tien ka jam pen ki ka da no junkie bakadan ka jing ker khu ka ba tamai kana ka jing palat ka jam ka jing em junkie na peng junkie ko pa play be it changa ki ba na peng ka jing ele jong ka jing em Hapreng jong ka jing pang ka jing crow ka buon jai nga kreni ka jing pen kia mata ka sngi kat bagi dang rengko aga ban ngai ini ketien ka jam ban not ban ya chikmat ka jing ai nga twai mun si ba khot jam unio jaka nga da kirpat a Blei hagani ka por ku try kat bangang twai nang ni a Blei ngayo I ken try dan preng jong ki ko pa ki ba dan preng ka jing ai ki ba dang net shisha try a Blei haga kerteng ka jong jisu nga kren kin yang yad bet ngani I ga buram ku chame trying a twai ro Blei kopa ia ga men pelong kham tam ka banga da twai hang ni ga dei
try a play. I can get jing jubab ke jame. I get jing a day, but get jing shakri ke jang ki making try. Begin your mat, I get jing shakri ke become shalor. Bangin your iba, men penan kamrat ba iki. Habaki ngay ikaktian ke jame. Kabalapan ki daw man sema koy. Ngata dway ke pang man le ke kambah man ngi. Aga kerteng ke daw Jesus mi dway. Amen. Amen, but amen. To blame good khui fing and get pila duai ni kaching duai. Ngin si kan do biang ka ni Sunday. Bar kabang akwa ang ni kaday abang keren but feel bagang ni kaching keren man ngi. Akwa ba pin tip siya nga na kadan kajubab ka job play. Nila si fidan no kaching kaliro pila pin ngala ay number phone. Apa ko ka YouTube channel nga ay pa ko WhatsApp. Lada fidan number phone jo nga phone mlelay. Hak por ga bang like and jubab if. But lada fit hot the message ru along hi. Fidan ga no if you man iga jubab no try. Ga kwa bang anios nga ngini comment le manay ngo yo play. To play ngur khui fi ga ni ko por. Ay ko play fi baro ngila jan ga Christmas. Ay ko play fi baro ba pinio iga snem ga comment. Shuaban kun nu snem finio ike Kambah nagaktin ke chong Blei ka bo Blei lapan ki to Blei ngur khui fi ku Blei Sha.